Kakazi Jaintia Christian Leaders Forum KJCLF mentar kasi kila khaja ka jingilang wania merjing mo di kinang yalam san perthai halor kimat pergi baktai ke jela habianchi hall lam khra hagni ka jingilang ya merjing mo lawan chimbelta di kinang yalam jang baro kinhon balak kristan kebedan hagni kinhon baru kinang yalam san perthai na kiseng ba per bakuntop ya ka HSPDP BJP AITC UDP PDF kalbaka Congress Ba NPP Kim Syam lawan chimbenta satya. Abakran shikilal pathai kubor upresident ka KJ CLF Reverend Bishop Billingdo ulai tu bagani kasinjam bakum ka kenhun ki balang kristan ka long ban bisngo ya ka ke baki pajba hi kimi lenti ne kina yalam bat kina sachar. Keren fi bagi pajba waro kung president juga Kasi Jaintia Christian Leaders Forum. Hadin ke jingya perkhat ke jongi kum ka forum ke benta ka ba nila ban le ha ka emlang salang ya ke challa ka jongi bat ngi bu khama de namar ba election takal ajan ar hajar ar fulai tingi sim ye ni ka sin jam ka ba nung kong ek bangin ni kendo ngin invite ya gini ki nong bi khmat nagi political parties ki sing sing parti ki prepare but ngin pensno he ki ya ki concerns jong ni ki pajba nagabantar state te ki lewan la bon ki political party ki lewan but ki concern ki bengi bo khmat jong ki long mainly lightly ki lai area ka wai ga long ba ngi de ka jaj ban riu ko bat riu to play tikiri parti pat ki nong mik mat ki jongki ki devan long ki bre ko ba kan mau ya kata ki babo ya kata khmat kum ki brio ki bat brio to play ki ba kum no ka jala ki jongi ka devan long ki kam ki jam ki ba ki le ka long halong ta ka nong bat ka ar ka long ba ki devan long ki nong mik mat ki ba non kam hok ya ke jing mut jo perkhat ke bobleu la ai ki jing mut jo perkhat ke ba kin pe ye ga jing ye ki e jing don kam ke ba manta ba khmat immediate kita ki long don kam han rai mde bikin sipan kut ba no ba ong ngi dei tan san snem lu ngi tai ding dei tan sitang han rai ki posnem ke future ka la wai jong le la ka shang ro ak ti ki ki no ki nong bi khmat ki nong bi khmat jong ki pajba deban don kata khmat ba ki deban seng ban bo ya ki nong rem jong ka lawai jong ka jalla ka jong ka balai ka long ba mi bo khmat jong ki ba kum no ke deban ya le do yap le ba kem deban long ki ba bam sap de tang ka pisah bam sap ka por bam sap ka kam ka jam bam sap ya ka power authority ki babon kam ke jing bam sap kelak penwan ke ba penjat penpra ya ka imlang salang ya ke jelah ke jingi pro te ku mengi menta namar ga jing perkhat tang ya lede tang parti le jong kenang paj ki parti kenang ban ki parti ki ba fair keni ke bekut shanu kan yalam ni ke chat bin riu ke jong dan rei ngidon ke jengkermen ba Lata ki nong yalam ki don ke jeng ya ka ri ke jeng ke basisha kamde ha ka qualification ke jeng ki kamde ha ka spa ke jeng ki ke jeng shisha ka concern ya ka ri ke jaj benrio bat kin pen pa ya ka ta om tang ha ki kitin ndai hakikam te ngi kermen ba dase kin ban ki jeng kala ki jeng ba ha ka ri ke jeng ha ka jaj benrio jongi pada ka state jongi berapa ka state di berapa mal mentang la dap san posne te san posne ke egi jing bha ke pelawan ke ha ke jalla ke egi development beng la yo ka chip ngi phai ru ki ba on ki ba susi ki ile ran man ten re ka vision jongi ya ka lawai jong state ke egi ba kila ban le kum kinong yalam kinong ikmat jong ke jalla Jadi kami terikam sisian mengil ailat ya ka pisah bukan peniat yang kepisah ke long ke kam
dan dari ke ba ngi deban husir kalau sesin ba bisa ke kelas pak di hanta kap spa ga penjat ke spa ya lampak lagi dari ke pisah hi long ke bedon kam borok ki bedon kam pisah di ke jempa gala long ba yang ni pisah i bedlong spa di kalong hanta ke wan ke jempa lah ke jumma deng ke jo ki kiru ki dan ke jo to ke jing skau ki jo ki concern te ki dan ki jingkermen no kiru pa agani ke election ban kin yo ki brio ki ba biang ki ba tepit nak liang ke jongki nak liang ke parti jongki kan ke syongru hangi ki pajba akan no ke lurkom akan no ke liang ba ngin yarap mangi yeki bagian laban yo ban job ban poi hagi ki target ki ba ki bu pon sin de teng isu kedok ti ki ndai ni ba ni le tu kum wai ba te ka syong ka jing ya trei lang ka jing ya so tu jing mut lang nak banta ka jing ba jong ki baro ki ai ki bang de ba la ni ru gam pat tip ba ni pat rus tu ba ka long gom no ki ai ki jing ni te ndai ma ki ru baro ka la express ba ki so tu nat ki so yo jing man tai te ni ru ngin bodien ki ai ki bang la le bat ngir sia perkhat ki ai ki sin jam ki ba ngin le nang ni sak ba nang gelam bat ki pajba mong pajba ngut kut suble baro ke corruption gam tang ya ki belong krista corruption gede ya baro te aga ji ata lang bat ki balang hi bat ki wei ki sing ba pher bat ki pajba hi in prasang ban pendrung ini ke jing so tho ko jongi kum ki i tukhat jing ka forum bat ikermen mer ke jing rab jong blai ke jing lang jong blai kin mi ki sok ko ba Itu bisa orang ibang tadi.